Barok na pedeng jong pi kam tam ki kena samla ba pule ki tiap hai syapang upi gat pho wei ne ki riu krau jong gajai ben riu bala no senyang ha ka kam ka tho katar syaki samla ka bala long ru kal nuksa bat ka jing mentoi ya ka long din mandin ka jongi menta bat ka kerteng ka jong u ka long uprim rose Garfield gat pho lakha yu uprim rose Garfield gat pho ha jawa ya ka chipotrik u jemang hak senam kat kandai spa udai ukun balai jong ikong kerila dora gat pho bat ubabu sosotam ubalong uwei ni kemelung kari bagajat benriu kasi udai ru upersa jong ipa Joel gat pho ubalong unong sang jong ukhau kham hakasinat udai naga ying kristan ugat pho udan ru saungut sipara hakapor ba uprimrus gat pho udang rit ukpa jong uhikai ha opal primary school ha Shangpung hadin pat laong ba ukpa jong ulaitre sipor kum umuktial hakashari USDO Jawai hakasnam kat kandai spa san ukpa jong ulawan hikai pat Shillong Government High School anda uprimrus uladap nriusnam karta lapha yu ubanwan pule sha Shillong Henry tang hadin sisnam ba upule ha bo Shillong ila pa school biang pat ya usha Jawai hadu ba unu pendap ya lowal primary haga kandai terik unai tung kat kandai spa pra ikmi jong u ila klat no na kene ka perthai haga snam kat kandai spa khat wei lawan bu school pat ya usha Shillong ha Wales Mission ME school haga nek snam ula pule ya ka class 4 hadin ba uprimrus gat pho ula pendap ya ka ME na Wales Mission ME school ula let pule ya ka high school ha Shillong Government High School hakasnam kat kandai spa kat saw haba udang pule ya ka class 7 ukpa jong u ulong u class master ha ka class jong u Henry tang hakasnam kat kandai spa kat nyo uprimrus ula ino ya ka jing pule na ka ne ka school klam pendap ya ka matrik hakasnam kat kandai spa kat pra ula kut jingmut ban letre ha ka thama ba baningkong ya ka ne ka jinglet shakri jong u ha ka thama u ya thu umne hakasnam kat kandai spa kat pra kumba saw phongut tam kila yami kroi na Shillong Government High School ban let shamadras hapo ka jingyalam u headmaster Rim Jongki u master DJ Davis MA ban hikai bat banang ya ka country office ka overseas training school Sidepet Madras dei ka jingwan pai Jongki kasi level cup na fran ka bala penki shibun ya ka jingmut ki khna sama bat ki khna school ha ka ta kapor kumta dala ka mon sngobhai kila yami bat ino ya ka jingpule ban na chamadan yale thma kadon ka jingdiaw ban ya klan na kiba i baro kadon ka jing altatin bangindang wan phai ne em shilakari la ong kini ki saw phongot ki khna school lam uprimrose gat pho lakut ka ayom ksiar jonga jingshong school bat la prang yaki ha kapor badanglung ha ka shlam ka jing em ka bama pen ban ki dap tang daga jing phumat ka baki wiat khublai khaddu yaki lok ki jor ki kher ki mer habaro kata kastap shwa bakin bi napo nongba Shillong uprimrus gat pho lem berki parlang haba kile mi na nongba Shillong kile poi hapo overseas training school Sidepet apo Madras bat lajan naman kidong kari India kila don hangta bat yaki lakhat bagi lengkat bat kilong ki bariu ki barit bariu shisha kumta haga jingyele kai pat kimla ai ya ke kenhun jong uprimrus gat pho namar bakilong ki brio ki beslor bar ki baya habaki don ha Madras katuk kat nepor kila yo ya ka hukum ban let chapo Mesopotamia uprimrus bar ka kenhun jongki kila mi na India ban let chapo Mesopotamia lengba ka duriau Arabian hadu banda puai hapo Basra na Mesopotamia sha Persia ki ya lengba ka Basra Kur el Amara Baghdad wazir Rabat Kanakin bat kiwe ki jaka nang ta ulabu jing thoru ya ki jingyo i bat ka jingshem jongu ya ka ba ulalum na ki jaka ba ulawan ya kini la penmi a ki kon ula trei ha ka kam thma hadu ka snam ka kandai spa ar hadin ba uprimrus ulawan phai na Persia ha ka jingshakri jongu ya ka thma ula letre shipor kum unong hikai school mission ha ka snam ka kandai spa ar pulai ula yo arong ha ka kam klek a Shillong Government High School ha kata kapor u saheb Oliver Thomas lalong u headmaster ha kane ka school kum unong trei ha ka kam jong u ulong ru ubriu ba minat
haba udang tray hapo office jong gane ka skor layo lat ro teng teng ban hikai khasi haba upa jong usim shuti le se ka dei na gane ka daw haba ulayo pat ban long unong hikai khasi batikna ha gane ka skor ha kisnem bahadin ula tray ru kum uskau master ha gane ka skor kumta ha ka ar waiterik ume ha kisnem ka tandai spa ar ponyo uprimrus gat pho ulaya poi khano but Elfrey Nellis Dikar. Elfrey Nellis Dikar ide ikun kong babu Mondan bare ubalong Deputy Inspector of School but uweni kinong penyal ya kathok katal khasi. Uprimrus gat po udan ru saungut kikun. Kumta hadin ka jingyo kun dai hakasnam karkandai spa alpupra. Ulayo ban pule kwat biang banyale ekametrik. Kumta haba ulayo alat banyale ekametrik ausnam karkandai spa alpupra. Ula job aka first division haba ulayo distinction haka khasi. Kadaya kasnam karkandai spa alpupra bo uprimrus gat po ula penmi nengkong yaki kot khasi kebakerteng ki pawa sara nursery rem bat ki poetry red ula penkre yakine ki pawa sara na ka benta ki knarit nang ban penrung age jingmut jing pelkhat jongki bakin bang yaki sur jong ka poetry uong haka kumne namar ki khna ki bakhya krat ki dei ki badap taga jing em bat ka jing ruai ula thau yakine na ka ka baki khna badang lung bat badang ret ki chule bat juyo i ula penden kam ya ka ka baki khna ki juyo i bat te uong kumne penmlin na du dangret ban shai ka khaman betu ya ka mariang ka ba sawdong jungphi kalong ka school ba ka ba kraw tam ya ki badang ret ban san kumjo kadon haki ka par jing start platinyan bat belaburi nadu men kulong lapan ya benta ya kene ka kwat aki ar benta ka benta baningkong bat ka benta ka ba ar